Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mauyong Rim. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Meghalaya School Welfare Development Association Central Body haka sautrik nailar araja apun riau kalakentu yak sarkar pakamdai satya ban penyapher yaka jingsiu ikinoi kai Shaki School SSE ki pampat IT syaka sarkar. Presiden ka association uba hamar bembut marbanyang hau kurwo balapha askilat pathai khubor ulaong baka senggas ngaudiau bahaduk menta ompala satya bantungi kinoi kai ya ki school ki bala IT syaka sarkar bat banya syai ya ka buat rekam jongkini ki school bat ban pentip tikena lakini ki school SSE ki hap hakano ka kerdan namar ka jingthmu jong sarkar kalong bandantang kawai ka management hakawai ka school ulaong ru baka senggas yatai ki babun kiman bakongsan kamta makabai day baka performance grading index haka jingalang kaban salong haka pratrik nailar aja punriu hakasi national dorbar hall hamukhar nakabanta ki school ki badan harilum khasi ba jaintia khanang banyatai yaka jingpen bha yaka puli ka dangle ban pha yaka jing ajing mut syak sarkar i ai kublai yaka sarkar jalla khamtam yaka education department hakini kiski kala pelaj pajba yaka MSPGI lade ka Meghalaya School Performance Grading Index. Kajik temu bokong sam hi jong kani kalong ba ki school kin tip hangno ki biang bat hangno ki duna. Kom ka association hadin bangila pej benya ya kani. Niyo i ba kadan si bun ki jing duna ki school. Kawa pelong ro ya kajala ba kandan chatrai hakan ka kerdan jong ka PGI. Te gidan ru kat to kat ni kidao dibakom ka association yo i diba pelong ya school bakin hiar hakan ka kerdan. Kawai ni kita kalong kajing duna haki infrastruktur nabar habang ya pek na kisanteli gijing pensiong nongrem tang ke infrastruktur halor ki arfu artli ki indikator la ni kijing pek thu ka kit sanspa arfulai points te bat kiwe tikade ka jingduna ka ba lakta bhai ki skol tingin saya kran ro haki meeting ke bansalong ka mata ka ba arpat ka bagyo i ka dai ha ka ba ya ka wei ka skol adu menta kidang itu kumba ar lightly ki kertang lalaki jong ki unai skol wala da hakini kisnam baladap ka sarkar kala dap ai ki jikho ka education department kala pentip ki skol ba ki dai ban march no andan tangwe unai skol ha ka wei ka skol nabar kani ka ta bha ya ka score hamtam ha ka bede ka infrastruktur nabar niyo i ba kidan ki skol ki ba ha ka wei ka kerteng ane ka section kipen i ba kidan ya ka library ha ka wei pat omdon telada hadu menta ya kini ki skol dang itu akilai teli ki kerdan na nilai teli ki kategoris ka ta sibun ya ki bakin hiar halal kani te ya kadaw gim tip nakalang ka asyan gin sa watching tip balay ba kidang penne pensa kumne hoy kidan ru ki skol gi blada ban march ban yo tangwe unai skol koi ka kateng jong ka skol naki khat saw hajar tam ki ba menta ki pen i ya ki khatwe hajar saw spa lai pulai te ndai kata lada kidang la ban march shu ngatrai ka number jong ki skol kan sa kham ya bat ka kerdan jong ki skol ru kan sa kham kiyo ha ka bide ba ki PGI te halor kani ka mat bat kumjuru na kamta kiwi kimat pokongsan ila ya rai bangin khot ya ka jinge kendu lang
jong ki skul barok ki badan hapok kane karilum khasi jantia ke jongi haka ni kasi sejain ke banwan ke badika pratarek haka por khat westang hakasi nasional de barhol maukar Shillong ka ne ka meeting kalong ba ngin yakran ya kilat kelenti bangin chem kumno ban pan baha ya kapule kaputhi ke jongi ha skul ke jongi kumju ru ban pha sya ka sarkar ya kijing ai jing mot lani kijing dawa kumju ru ngi pengkan mau ba ha kini ki banai baladap nakalyang jong ka association ngi layo banwan ban long meeting ha ki desek baro jong ka dekari lum khasi jenja konthop ru ya ki desek ki badan hapo Garo Hills ya ka bangila dapat khot ha tura ha ka artho trek jong ne upnai ban reo matau snam ya ka ba nawan ni menta da ki secondary but higher secondary school parat aspa san photli ki school ila poy ek te kasngi te kumjuru na ka banta jongi ki district ki badan hapo karilum khasi janja ni kwa ba ken yami renti ni da khot ni da wer ki school na du ki pre primary ki LP ya pa primary ki secondary but higher secondary ki badan ye ki jo ki thong ba ki jingmu kum ka association na ka banta ban ke te ban pan pha ya ki school khamtam ya kini ki mat ki ba mangi ngila da ban pha sya ka sarkar jalla kumju du sya ka sarkar keme masih kwa ban pengkan mau ba kimat ki bagla da pha sya ka sarkar jalla ki kentup nadu kamat ka pating kong ka bede bat ka jing dawa jong ki secondary bat higher secondary school kapa na parat menta arfusan snam ya kaba nilayo iru haka jing khot ya kren jong i Deputy Chief Minister Bodan Puram jongi Pak Presiden Tensong haka sautrek jong ni upnai mi menta usnam ya ka association harkat ke jing lang jong commissioner and secretary Sri Vijay Kumar Mantri IAS ketika meeting kala ya keren bah sani ya kani pat ilayo ru ya jing kular maka sarkar kan sale ai di keempat kut tangkat ta dengan dangdon kecing ya keren kecing ya budin kecing ya pha kecing ai cibut di nakaliang jong ka association ngidang khot ngidang wer ek school baro ibran po kanika ilum kasi janja jungi ba pinwan lang banya simbenta banya keren banya pentau ya laki jong kecing e kecing dan kam ya ke papangingin sapha sia ka sarkar kamat ka baar ka biadai bat kecing bam syai jong kini school ki bakhlap IT lani kita ki SSA non NOC kumba fitip akisnam ki baladap sarkar kala khot ye ki school ki bakwa bat IT ban ai NOC lani ban han over no ya ka management ya ka education department de ki dang don ki school kumba khat san spa sau puli akarilum khasi ba jantia jogi kumba hispa spotli ki de ki badan hapo rilum karo bat ki babun ki de hang ne po khasi ba jantia ki jongi kini ki khat san spa sau pusau ki kentup ya ki LP bat ki UP la la ka jong ma te kini ki school ki bakhlap IT ki de ki balapan ya da ki mission bafer da ki kenhun bafer la ne ki simat ki ba menta ki kwa ban chai hadin ba kini ki school ki bakhlam IT mo kila yo hi ya kata ka jing sio la ne ka jing ai ya kino hikai ya ka ju kumba pila yo i baka asusion ru kala simkhia ya kini kamat bandawai ka sarkar bakam de bananra ka jing affair ya jing sio ya kini kino hikai jong ki school ki bakhlam IT ndai kadang ton pat ka jing saudiau ka jongi ba haduk menta kini ki school ki patla ban thung bujili ya kino hikai ki school jongki lane ban ya syai ya kata kabor ban thukam kini ki school bat ban tip dikena ya kini ki school bakin hap hakano ka kategori mo
ban itu kum ki ye gini giskol namar ba ka jing thu jong ka sarkar ka long ba ban amdan bon teli ki management kat kum jing thu jong ka central government ba mdei bandan SSA ban government la ka jok de bandan tangkoi ka management tingiru ngidan kam ban shai ban ta ye gini giskol SSA ki bakhlam IT kin hab akano ya kategori la de hakano ka kertan jong ka jing thu de nalo kata ngidon ban ya keren ru ya kimat ibang gila je keren cak sarkar banuan ra ya kecing penbaha kecing pengkelan ya ke school nadu pre primary khamtam ka lower primary ke dei ka school ka ba la syai ka badan sibun kecing tuna kamba fitip kani ka kerdan menta ka dan sibun teliki kelas khamtam kat kum ka NEP kani ka jing pengkelan jing penbaha ya ka foundational level ka dei ka badan kam harut atta kumba kani ka BGI ru kani ke NEP ke de koi ne ki benca ka pakila pensiong longrem tingidang dan sibun ki jingduna hakini ki benca dena kata kadau ngidon kam ya ke jingya kran ke jingya selok baki skol baro bangila aban pha ya kamat jing ajimut lane jingdawa syaka sarkar sakawai pat kamat kadai naka benta ke jing jong kini kinong hikai ki balik ya ka DLN naka NIS kibabon ngila bandong kila ada biang kila ada bio ya ka original maksud ane certificate de gidang don sakap to kat ni palat ko malai spa teli kibakom ka association ngila yo ya ki jar ya ki bangila pha ru sya ka sarkar lengbao education minister pat ngila pha ru sya po ka headquarter naka banta ban ai no ya kini ki original maksud ane certificate naka banta jeng kitu kinoi kai ki pampat yo dan naki ki yo tang ya ka maksud Klam yo ya ka certificate dan naki ki tang ka certificate klam yo ya ka maksin dan pat naki ki bay dan hadu arlai tli ki maksin ki ba ha ka wei ka maksin ki pas ha ka wei pat ki fiel kum kini ki ba niyo i ya kita ki jing bakla ki ba ngila dawa ya ka NIS makan pembet nalor kata kidang dan pada kini ki bang yong ki anomalies hapo ka result ki ba hadu menta ka NIS kala kular ban rectify ki ndai tangkat to kat ni na ki kilayo ya ka jingpen baik ndai ki babun ki dang sa kham tam hapo ka optional subject jong ka 59 510 ada ka badai ka subject jong ka science ani ka social kani ka subject kalong very complicated kila bano ndai na kalang ka association la dap ai jingmot ya kani kat kum ka jinglong jingman bat ka jingyai jong ka puli puthi hapo ka jala ka jongi debat hakitu kipor memensua na kalang ke headquarter kala pedang ya ta kajing ai jimot ting idan kam menta ya kajing simkhia jong sarkar jelah sua ni kwa ban penti kena ba ka sarkar jelah ka de ben simkhia lo kani kamat ka bede ba NIS na ba kani kan sakta ba ya kani ka phang ru ka bede ba ka PCI kajing peitu ya kino hikai ki bala pendap e ka training dikini kino hikai ki badang sa ru kidang don ha kani kajing pat kilayai kerpat na wei kapor skoi kapor di komta na kalang ka asyan ngin peti kena ba kani kamat ru ka de long kamat ka job nang ta kidang don su ki wei pat kimat ki ba kham kwang san ki ba ya dei bat kini ki issue ki ba kata lang ki skol paro ki bang yong ki common issue ka ba de ki skol paro ki ba ya ha bahap ru apo ka jingpe jingkmi jong ka sarkar kemi kum ka PM position ka pakilai i bang ila pha ka memorandum ha kin tayo baladap kum juru ka kajing ai jiman toy ki khna school la pede ba uniform grant but kajing ai ya kata ka maintenance grant ane composite school grant syaki school kini ki atli ki jiman toy badai ba uniform grant bat ka composite grant la yo atang da ki school SSA bat ki government ndai ka balawan rapat kata ka jing so ya pher ha kiju ka school kompa pitip pa ka jing long jing man ki school jung hang ne po jela ba ya ka ka section la itu kum ka deficit dan ad hoc ya ka pat la itu kum ka SSA ha ka ba ka ka section ka yo ka pat kam yo kalawan ra man ka jing ya pher hang ta ka jing keli ka popon ki khna balai ki khna apa primary ki yo balai mangi ki khna LP ni yo dikum kini ki bang snow ba kum ka jai penriu red pai ke jongi ka ba la itu da constitution na kum kita ki schedule right ni snow bang ngidang dan kami ka jingira bakarpang jong sakar kemi
haka memorandum ga jongi ngila justify bahai kita barok ki bentah bat ngi kerpat ek sarkar jela bahkan dang budien bat nak yang ka ASEAN ru ka sampai banle ek abran kam andang ngila yo ya ka meeting ka tegasngi ka meeting ka ban salong haka tegasngi ka bang kita kerpat aru ta ya kinok penia ki skol na ki president ki secretary ki principal ki master administras bekenya plak kain ka pojol ki kumcu ro ya gino hikai ki badan ke cingkit kle ki ba dan ke cing kersha ne ki kimat ki isu ki badan kam ki balong ru sibeta ke cing metoy na ka mata jongki ni kira kerpat bekenya plak kain ka por banwan cha ka meeting but ya ka ka bumi na ka meeting ya sapen chai pai ba nang ba ki babon balang kintip kulai sibon Pidan dukan marbam ndai compare la ka bered ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat kiek bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arachar henriu link ba ka section lai phoi iwei Kamde ka ba bapinyo ka license pila ba na apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ka ba pihap pan upload ru tegi kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jongpi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jongu lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan hamigalaya latno tang is khasihers pila ban letbet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya naka benta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga food safety and standards authority of India pidan dukan marbam ndai compare la ka bered ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat kiek bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di bat ba pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arachar henriu link ba ka section lai phoi iwei kamde ka ba bapinyo ka license pila ba na apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ka ba pihap pan upload ru tegi kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jongpi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jongu lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan hamigalaya latno tang is khasihers pila ban letbet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya naka benta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga food safety and standards authority of India